ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. President ka HYC Central Body usamla Robert June Kharjarin ulaong baka give and take policy kanamdan jingmut satya hagajing kran penbait port hapdeng ka jila Meghalaya bat ka jila Assam kabarang ya chakmat hadu mentah. Yagani usamla Robert Kharjarin ulapun pau hagajing yalang pen scam ya ki nongkit kam ki banengkong jong ka HYC Nongklau Circle. Ulaong ru lada pai syaka menor lani ars pas nem tam menswa ki hima khasi lengbaki map bat ki sakhi ki satar ki dei ki bayar syadu kawa Brahmaputra nrei haga bamenta laban ong baka jaj benreu kahab baniakhi bat kahab baniakhun bandubla bat setang ya kita ki khat arteli ki jaka ki badang don menta hapdeng ka jingya ka japot hapdeng ka jela Meghalaya bat ka jela Assam susi banginakeran hakaya ka bamenta susi ban panpau ba hakane ka snem ka bamenta nakaliang ka hima ka bakrau ka hima nong khalau bat sibun ki hima kasi ni habban ya keren ya kajing penwei put ke jongi tanghai kita ki 12 area of differences lani kita ki jing ya kajia put tanghai ki khat arteli ki area hanri ladangi phai syaka menor ladangi phai din syaki aspa snem tam ki balalep ngilap bat ngidon ki saki sitar ngidon ki map ngidon ki jinga thu khana baka hima jong ki sim khasi ge jongi kadai sapok Brahmaputra hanrei hakaya ka bamenta ngosi ngila badong bangihap benya khun ngihap benya khataj ban bat kat bala setang yang kita ki 12 area of difference nak kedau nak leng kaseng ngila khansai nak report bahaba kadon ge jinga penbet yo put usam kam don jingmut ba pinong baka don kata ka give and take policy nomor balai na ingin yo ngi ya kata ka jaka jong ki Assam ka jaka ka jongi wat ka secretariat jong ka Assam wat ka assembly jong ka Assam ka don hagi jaka khasi la dangi na pe kat kum kisnem ki bala dep menchwa lada ong bangiyo lani lada ong bakata ka Assam kan ai sobha yangi kata ka give let's say kalak belong tang siliang wa Brahmaputra kalak belong bangiyo rei hadu menta kam don jingmut rem banyak keren ya ta give atik ni kwa ban keren sai sak sarkar baka jinga penbet yo put usam hapa deng gamek lia ban Assam kadai ke jinga penbet hapa deng put usam jogi hima khasi bat ke ima ahom ke badan menswa kahima kamek lia kadang mi tang snem kat kanai spa nyo puar kan yo khendau nei kan yo put nei wat ka diskonsil do kadang mi tang snem kat kan bai spa sanphoi sanpuar kin yo put nei kabamaki ki kam yo put kede ki put usam jong ki hima khasi ngakentu ye ki wei de ki himaru ki badan hakaleng jong ka buri nyo trep bangi ai bakapor kadai bangi ngini ai ka kti kamon ka kti kadiang kapor kadai bangi ni wan lang banya teli ban pentik kena bangi nom du no ya khandau ka siap jongi hapdeng kane ga jinga penbet put hot ni so tho bakadon kam ban ni penbet yo put hare hawat hapdeng kata ka jinga penbet ngasgo banong kanom dei kum katu ga jing khot ya keren jong ki sipai yo turon sing bawan ya keren sakem no kane ga jinga penbet put hapdeng ga mekhlia ba Assam nyim dei ban ngat haki sirip lane haki trap jong ka sarkar Assam ka bong wan ya keren ya phliu jumut ya penbet hanrei hakta ka jinga penbet da se andalakut kata ka jinga penbet ngin yo i panban basibun kisnong bat ki jaka jong ki makasi kin poino sa ka jela Assam